Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kasing Samla Catholic Laban Parish hagasngi ublay kalapun kotno ay kajingrakhe ka Jubilee ksiar jongka. Hagani kasngi bakraw jongki Samla lasdang da kemas bakhut hagaba ufada Jameris Shila ulalong unong kenya barangba hagajinon lang uparish priest ka Saint John Parish Laban ufada Richard Majau ufada Paulus Palamatam ufada Taybok Thongni Assistant Parish Priest Saint John Parish Laban. Haba pharia ya kaktian jong ublay ufada Jameris Shila ula ai khublay kerpang ki Samla ka parish ki betreshitom bat penlong ya kaniski bakraw ka jongki ka bajam kum ki Samla phide ban pertoy ki Samla ki barim ki belasdang ni ka kunhon bat long kumni kumba ka long benta ka jinglen adi bat da ba seng nong rim kamshem la long ka baleno ei namalui I uso ubabha da jingpeteng jongki Samla ki bamenta ula benrap da baong ai tilot yalade da jing sngoret haki ksangti ki jong ublay om da minsiam jing sarong ban ong ngala hende de jing arab lem ka jong ublay ki brio kin klat ya ka e ka phikran kin klat ya ka e ka phile hende dalile kinom klat kumno philakta ya ka jing im jong ki babuan ufada shila ula kentu ki Samla ban im ka jing im ka badan jingmut ban trei barabo da jingmut ka bakhot ula ong yaro ki snam ki balayat hende ngin yaro ki linti jing im jongi hakini ki sngi dak bano senyang hagrukom perkhat perdan ke jongi ke Jingim Samla kalong Tang Shisien Hynrei Tang Shisien kala Biang bha la dang im ya ke Jingim ka babha ublei ukhot ya phi ban im ke Jingim ka babha anamdan tala Lada klem ushabi omdan jingshitom klem ka jingjob shanya barabor ha ublei ulo ha kano phaisngi jong ka jingrakhe ka Jubilee ksiar lawan banedon bentalang do Archbishop ka Jilan Yamba Shillong Most Reverend Archbishop Victor Lingdo hak ba ulalam khmat ke jingker khu hadian ke jingker khu kala don ke jinglek men ni ke snam bagan sa jingken mau de ke jingruai ke jingshat bat ke drama nakikin hon ba pher ke parish Hynrei
bidon các tiên Jingim ngài ơi tin ô là đi. Daga Jingim ke Batamai ni pertu buron ni di Samla ki Bamenshwa daga Jingim ladi jongki daga Baseng dong rim ya gini ke Seng Samla ke Baskem pakai Hynrei shitam jongki kam shim ladong ke Balai Noe namar nilai I ki sok ki Babha yang bat penwandur bat lagi beteng di Samla ki Bamenta ya ke Bamaki ki long ki Sakhi ki Batenshan jong ke Bateng ke Bamenta ya ke bagi E ban Syakri ya ke Balang daga Jingim Jinglen lade pakai Jingai jengki la kalong haying la kalong ha ke Balang la kalong ha ke Mlang ke Salang daga mensim jingkit kle bat ke mensim jingslur na ke benta ke kam jong bleng Samla be abang ngiwan lung lang benta ke singi ngin pen ken mau ya ke moto jong ke Jing Syakri jengi yom nong pen em bagan long berbor ke Jing Syai ke ban pen I ya ki dak ki shen ha ke Jing ya lenti jong ki nang ne sheprang ke Jing ya lenti ya ke bangim tip ya ke ke ban saja ke benor ya ke bang ya im ya ke menta ke bang ya im bat ya ke bala Syai ya ke bangim tip ni shan ya ha ke Jing lam lenti ke jong blai ai ti lut ya la de ha ke dak Jing sorit ha ke sangti ke jong blai om dak mensim Jing sarong ban ong ngala Hynrei dak Jing rap lem ke jong blai Gibril kin klet ya ke ke baki kren Gibril kin klet ya ke ke baki le Hynrei dalele Gibril kinum klet kumno kilakta ya ke Jingim jong ki babun I kam I barit tangba I bakodor ngangek bagi Samla habala seng ya kene ka kenhun ya kene kesam ya seng Samla Katolik parish Laban kadon la ke jong ka thong bat ka Jingdon jong ka thong kadai dak balam lenti ringkat dak Jinglam jong blai ni kinong saindur hagi liang jong common sim ki spiritual directors ni I advisors ki balai lam lenti ya ke ki bobha ngin ken mau ro baya ke Jingim jengi lenyo om kat no snam ke bangila im Hynrei lenyo kumno ngela im hagi ni snam im ke Jingim ke bodon jingmot driver bor dak jingmot ki bakhot ngim yaro ya ki snam ke bangalaya Hynrei yaro ya ki lenti Jingim jengi hagi ni snam da ka bangi contribute da ka bangi no senyang hakar kom perkhar padang ke jengi hagala ka nong hagadur hakano gano gadur ka Jingim jengi kanum don jingmot la da ngim long ki ba sbon ka mensim la ka long yo blai la ka long yilade ni ya ka yin kesam bad ki mlang ka salang ngim im hagajuk jong ki jinglong marwai ni im ko kenhon kabadon berbor ya kemensim Jing Syakri bat ya Jing Hynrei markeliang ringkat long bong nong wai sang kendai ke dekot ibai bong ngan ai ngu yo try da ke dono junga baro bat ngan pen bena ya ki kampla ki bon try lele Shisien congratulations ya ki skun Samla be ya ki jingdap jong ki san post nam jong ki jinga lenti jong ki kum ga seng ngatit Pilayai happening jong Jing job pada Jing Syarem ke Jing keman ke Jing Sausi ke Jing yo ne Jing bang yo Hynrei ke Jing keman kalong ngilai yai persyang ngilai yai le ke kaman jong le ban ngilai yai persyang ban le ke kam jong ban siap ke mensim jong hagi wei pat da ke Jing Soret
Jingim Samla kalong Tang Shisien, Tang Shisien kalau Biang, Lada ni Imha, namar balai, Jingkot kejung balai ni Samla kalong ban ban pendan kamha, ya gede pi Samla kejung pi. Anong don tala klem syabi, anong don jing sitong klem kejung jok pi. Shania berbor hau balai, ai show balai ya kejung trot jong pi, berkabor jing klan juhu, kan syong sa bani. Jingim ringkat pagkathong kalong kabakong santang nangit pagkaseng Samla jung hari kaparish kadon na kamoto kadon na kathong kadon na mission ha karitri tray kam kejongka kajingim jungi hagi kapertheu dei bandon kathong dei bandon berbor yung vision jong kajingim jungi hagi kapertheu namar bangi don ya kathong kumta gini ban pen kemau ya de bagi jingwan jungi hagi kapertheu kam dei dari jingwan kaba klan kadon jingtip bulai Ngiwan cakap kepercayaan dari jingkir jumlah ringkat pagkathong banang ni ng percay niya inti banpoy siya panay banpoy siya kathong don kamul bor kajing tray sitong na kajing tray sitong don usok boha kajing yang kem kathong kanong pani isok dan lay em dan ni pensyupen sabai kajing em jini kem don kathong kan salong tik kumibri wasyong hagarel kem tip syalo kanong yu kababot kinuksa di bawah kajing ay na bakraw buat tang na bangilaban ay ang kiway kalay kinuksa di bawah kanuksa bawah jang kajing rin kalay katime kabadon ang po jungi ikon Samla ni hapren jungi kiway kabadon ang ni kikang bawah kipren kamjam banyak kikuntin tali klan siya kibre kirishay yami na kikang bat kinuksa bawah kabangile om na kajing kajing perkat kabangile don hakikli dan bon Hynrei ke banang berbatai Hynrei ke kam jingim jung ipat kamlong ke badai bon Hynrei ke nang banai jingod Hynrei ke nang kamsen pan sedang bantrai bandong nuksa bawah ya Hynrei pan umat handi juang ke jingim jung pi kalong ke bawah rubon bawah junga kaperthai ke telah lagi nuksa bawah jung om lagi jing ai jingod jungi Samla be trai sitong long nuksa bawah hagi jaka ke bapidon dan kam bahaya kapor ke jongpi kapor kalong ke tembe ke bakodor ublay ulong bastad basbon ubam jule silyang yenu u ai kadju kapor arku saw kenta ya baro la kalong di baduk di berspa la kalong hagadur ke bakumno u ai kadju kapor kadju ke kenta wala tani yo kanta kapor sibun di bayai om nan jin dalam kemen banile Hynrei ngam don por wan om makin don por Pila yo kejung kapor, kejung kekenta, yang kepala ai hau Louis Pasteur, Michael Angelo, Mother Teresa, Thomas Edison, Albert Einstein. Kini borok kila pandang kampung yang kapor, berkilala ban peni ban contribute yang kejung ha jungki nan bencang babon. Mengiru ngidai banong kibril ibasbon yang dienam salang juni dan kebangi ai bahang badai tam. Ladang ni ay kapor bawah syuble kata ni kedai kebentar kekerpang kebangiyai jok hadis ni juni kebabut usia yo kejing seniu si jok ipi kian nak kejing ni berseniu ni kejing rin berseniu kekiat udrok ikenja kejing penjat markan yang lagalong ikentai ia long ikena im kejing katkum kejing khot jole dan kebakong yo hukum jong berhak juga poru hak kejing dai parabriu kabubot om day ban kendran din ban le ya ke babah kajimpang kena sipor kadba kajing kendran din kasak babe hani berbor what you boteng ya ke day ke ban le bha sedang no menta what you ang ngan sale la syai namar kajing im juni im la bantip langit ang yo ne em ban yi ke si bapnai ha ke si babot ya ke bangi tip ban ya bangi la ban le menta persyang bat le bha namar menta kalong ke bae Lasyai kalak penong ke bakam senil Hynrei lasyi sengi pat kalak penong ke basyai pernai kebabut kambha ke bayang sinda ublay bat syab bishar ha ke perthai banya ke bayang sinda ha ke perthai bat syab bishar ha ublay penne pensan ya ke kper mensim jongpi Samla be kani kede ke bakerpang tam ya phi bayangai we don kam ban penne ban pensa ya ke kper mensim jongpi Ngidong lagi jong ki kper ala galong ha ke ying kesam
hagi imlang ke salam jing don ki break bai e ban pen pho ya ke per jing lagi sentir ki skut don ki break basung tenat ban pen khoi ban pen suba dan bathung ya ki jing thong ki bai tenat haga per ke jong ki mangiru ni don kam ban thung haga per men sem jing haga dono jing da ke jing duai da ke bapuli ya ki jing tho ba khoi da ke bai e ki sacrament ban priang ya ki ban syekri ya ki ni baro namar kini long ki sembai ki babsai ka men sem jong ki bat ka e ga bapithung menta kan sandur ya kalawai jong ki ngangai bagi samla ki balas dang ya kini ka sang samla ka bangir ke menta san pausnan kadai bagi la thung yu sembai ya bamaki ka bet yu sembai jong ki jingha bat menta bangi pat ki ba yo ban khai yu so babha ban ngidon kam ban berkhat ya ka bateng ka ban sawan da ka banginang yai teng yai beteng ban thung le ban spe e sembai jong ki jinglong babha jong ki jingim jingne bat ka jing syekri jongi yo blai da ka jing e long berbor ke jinglong pentai ya ke basisha ke perthai ke don kam ya ki sakhi ki bai im om ya ki nong ap ki basule menle ke jinglong babha ke khot ya ke jing shania ban pen i ya ke jingbo jungi ya chris ke jinglong samla jinglong nang yalam jungi kamdai ha ke jingla bor le jong kadai berbor ha ke jing tip jungi ba ke jing shania jungi ho blai u khna bedwai ho blai ban ong ko trai to ai lam si yangi yo nong yalam u bangai hame dot bon ki bril ki bangai ki batrai ha ki jing tip la de ha ki jing sarong la de berkini ken sakalon ha go we ka por Hynrei ki bril ki batrai kum ki nong yalam ta ki jing ngai hau blai u blai nam len ti ki wat ha plan jong ki jing dong ban pan kala long ka jing shai jong ki jaka ka jing shai jong ki jing yem jong ya ki jing shai jong ki wei pat ki bai ki jing yem jong sim jong ki ka long ka per ka bala thung do blai ai bagi jing e ke jing long parlo bagi jing len ki babha kin sei so ha ki jing yem jong ki hala ki jaka ki ba pher la ka long ha ki school ha ki college ha ki kam office ha ki yin sam ba ha ki jaka tre ki jong ki long ki ba pai ngor sumari ka download jong ki man la ka sni ni don ha ki ka yom advent ka yom jong ki jing kun kre e ki jing wan jong chris bagi jing wan jong chris ka dei bor ka jing pia jong u ya ki kti ban priang ni be sya ya de ya ka bensin la de ya da ya ka bensin na jing long ki basnil la ni ki jing tum shoi ba jing do jing kerman je de ka ba ka ba khot ba ka ba ai jing in pe la khali ni baro banong bandon ni jing long ba crown u blai bu ni jing thumo ki ba pang ha po jing wa syap ting bandong ki ba crown Hynrei bandong ba crown pat hap long bor ki bre basngore ki bre ki balan na de bagi batin burang yo blai samla be ngap tho ru ya ka sim jing itlam ka sim jing itlam ka dai ti men sim ka bakran na po na la de shwa bangin le kan don bor ka ban kran na po jing ka tu ka ba pin sale kan salong ka dai ka tu ka ba pin sale kan long ka bom dai sumar shashkor bat snap ya ka sim jing itlam bod ya ka e ka ba jing itlam ka bataya phi na ka ban ta ka jing ha jong jutang mathama bam jugut ya gaban penmi na gabenca jong khi bana gabenca babon na gabenca ke jima be ki pom tole gane ban kan mau yang ke jing ma ya jong ke jing ne
Tahu kalau milik paberan bon, habis long gawe jomen simbakut, bara kaburam bakajingera, junam la junam. Amen. Kumbala hukum ini nang penim, bar kumbala hikai ngida kaktim play, nginor banduai. Cô cần rạc ngầm sông học và mình rong bò ghi ứng cho Hynrei cho hạt trên và mình xiên cho nó sẵn. Jongin ya duai. Jameris Parish, Pagajing Lam Jung Samla Pensuk, pada ketim Barokaway, yang kedua kila Tracy Tom, yang kedua kila Wan Lum Lang ini WPW, hari ini kesini ke Bakrang, dan maka terkedal, rengkat bagi Padar, Episcopal Vicar, pada Richard, rengkat bagi Padar Lindo, mengenai baru WPW, rengkat bagi Jingim, yang aku beli, yang kedua Jing Tracy Tom Jongki, yang kedua dan ini souvenir, ansam pelai bagi Pak Mentah, kelom berbon mati, Jing Tracy Tom Jongki. Dan hal ini kesini dari jenab dalam jumlah ini pelat perba yang dari souvenir jong ke Saint Samla Catholic Saint John Parish Laban. Munyai Papila Warna Kumprak di para Jameris Munyai kopi Kementerian Syah Idika General Jomi Ipada Richard Majal, kopi pat ya ipada Jameris Sheila. Terima ya kopi Syah ipada Tengok di Asisten Parish Priest Jomi. Kupa di Secretary dan Parish Council ba HD Wala. Perlu Secretary dan Zone 2 Secretary yang semua.
Makhot ye ifada Paulus palamatang ibadeiru iparish pris berim jongi jong nang ta makhot ye ifada Romeus majang beram lingkat batni menta ibadei spiritual youth director jang aseng Samla mantian subhai ning jing ais mahajungi baru sister sungi di badan hangne anam jar keteng ipi yang akan part ipi bapen ki ulang sini sejrong ban pediang yang akan ngejing ais subhan akan yang jang aseng Samla Nah kerpat ya i secretary jangka parish council ba HB Walang Hynrei bin ai. Iba HB Walang NI Snobha ya i parish pris jongi but vice versa i parish pris pat jongi Antay sa iPad sa iparish pris yung secretary. Chia lenting ya kacingen banglong isaki na isembay barit iba miladung syaki samla bakun Shani kilo nilasan naga jinget bajing syakri namal day utrai bakten lenti dayen skam shitali cicoki semua lapan paris jongi